Palat san pho tuliki mos, bat chis pa prapho tuliki ambulan. Kibla syak thang no haga ding jong kine ki persyak sorkar haga leng saudong jong geri ha Iran. Katkum ke jing bentib jong ke Iran embassy ke badan hapo jong geri ha Rusia. Ki mar ki mata jong geri Iran kila julor kat hadu ba. Kila don chis pa prapho tuliki ambulan. Kibla syak penjat tang ha kini ki laisengi beradap. Nakari ke jikhi klam sange jong ki pajba. Tang hapo jong nong ba tera. Kinong yakhi kila penjat haduk kumba ar pohon ru tuli ki bang, bat ar pusan tuli ki mos. Habaro kawai karui kila don haduk kumba san pulai tuli ki mos, kibla syak thang no hagi pajba. Kane kade ke jekhi kaba khadu ong ki pajba. Ka bha bangin yap hangne kum kinong yale, bangin im kum kimrat hadin nang ne. Kinong yalam jong kari Iran kira bay pisa daki spak milian ya ki ruking atiar hakeleng saudong jong kari bat wat sabar jong kari ru Henry Kim Sham la khinkor setia yiki ru pajba nong song snong jong kari ai baka perthai kan tip ya kane bagi nong Iran ken lengkin de snam banyale persya ya ka jinglai luit na ka jing sensar don bor sha ka jing sensar pajba kren bitar ki no khi hapo jong kari ha Iran ki khubar ki bakhamne ki long ba ha ga wai pat ka jing jia ka long ba ki la don ki ru simat ki la ra ki ba mensau sapo jong ka wai ka hospital hanrei ka la don ka wai pat ka kenhun ka la terwai ka jirap ha ka ba baro khat wai ngut ki bru ka la mensau ki la syak set yap no na ka klik ka jong ki kane ka jing jia ka la menta kuma arpo wisngi ai haga ba kalapthai nadu ka arpo nai turik jubunai Disember jusnam ar hajar abusan naga dau juga jing hirdo ka pisa Iran ka real kat hadu ba kala sapryang haki nongba kiba kongsan habaro ka wei kari ha Iran kinong yakhi kala pensapryang haki laipuwe tili ki jaka ka he ya gari ka jekhi habaro ka wei kari klam da sange hadu menta u foreign minister jong kari Iran u abasi u ongba kidon ki sipai ke bla batru igi tersiat ki jongki ki bla lek banya snok tilang bat ki pajba nadu ka pratrik jong mtau benai u beningkong kari Iran kala keno aba kadai ke jingkun sho jong kari Amerika pa kari Israel kapala penlong iki pajba bakim sange shu ye ke jingki hadu mentah kila don hadu kumba khat ar hajar ngut ai ki pajba kentup yaki chispa khandai ngut ki security officer ki bala syak penyap halor jogi ke jekhi persyak sarkar kabala jia hapo jongkari he Iran ka sarkar kala penlut sibun ke pisa ban ai ke jira ye ke Iran bat yaki pajba no yaki hapo jogote gari shu ki lat patai khubor kum ka channel 14 kala thu ba ukun jong nong sinsha don bor jong ke gari Ayatollah Ali Khamenei u machaba Khamenei ula habban patri no iladi shadubai bat ula transfer ya kapisa haki arteli ki bang akau ke jong u kabala kot hadu kumba i wei $0.1 billion bat kane kapisa ka dei kabla pha lingba jong ka IRGC katkum ke chi tho igi kot ki sla ki bala soi haba transfer ya ka te kapisa u Ayatollah Ali Khamenei bat ka kurim ke jong u ka Mansur YST kaba kentup ru iki siphongut ki khon kenthai bat ki khon chenrang ki jongki u Khamenei ude ukpa ju ki saungut ki khon chenrang bat arangut ki khon kenthai na pedeng ju ki khon chenrang ude u machaba Khamenei u ba kham don bor bha hapo jong Iran ha kene ke jingjia ka bamenta bat ude ru u machaba Khamenei u ban kiuru i khap ke ju ukpa jong u Ayatollah Ali Khamenei kumta ula transfer shibon ka pisa namar usnguthu ba lada un klon ukpa ujung udei mau uban shim mi ke khat jong ukpa ujung kajia dei ha ka jingkhai umpnyang jong Iran bat ka United Arab Emirates kadang yai penklan chu bat kum juru baki weipat ki ri jong Middle East nadu bakla don ka jingsha ir thma hobra Jun josnam ar hajar husan ha ka ri Israel ka jingasam ju Khamenei kala penbet penbyang yiki jakari ke jongki shapo jong Dubai u Ali Khamenei ha ki ke tayo ko bladap ula thmu ban patri ila de Russia hanre namar ju ke jing bom sngan ki jong u ula sa shwa hapo la ke jongri balada un patri ya menta un habban patri bai hapo jong Dubai kat hadu mentah ki noiki persyak jogri Iran ki klam sange setia kabla penlong yu Ali Khamenei baula thumu ban patri no iladi namar ka jing shifting yiki pajba bat u Donald Trump la berngam ban tuklari ya kana katma po ying jogri Iran bat ong ba kari Iran kadai ban bujili shisndan yu noyalam hapo jogote gari nadu bakal kut ka jingsen syar sim jong ka Persia ka dei ka por ka snutam kar kom sensar penpau gina ki hapo jukuriran bat gila dawaru bat dei ban penpai pat ya ka jingsen syar sim kum haga por jo ka hima Persia
lada kamla satia ban wan rakno ya ka sinshar pai ba kum ki weipat ki ri ju ka perthai ki pai ba ka dawa ban ong ba ha ka jingsi sha ka dei ban ailat ya ki pai ba ban jit ya ka nu ka sarkar om ban rai ya ka lawe ju ki pai ba da ki bru ka bat ya ka bor om ban chu hiar pateng nuk pa chu khun ya ka bor sinshar hapo jung ka degri hanre de ban ailat ya ki pai ba kum no ban jit ya ka sarkar bat gila dawa ba menta day ban penkala shisendon naga jingsen shadon bor shaga jingsen shar paiba namar ka jingsen shadon bor kan sa wanra ya ka jingma bat ka jing ru ya ki paiba hadin habut kumta ki paiba nong Iran kin om sange setia ya ka jiki wat la kin sa syak penyap lut baro ru lada ka riran kampat la ban penkala ya ka rukom senshar ka jongka kata galong ban penkala naga jingsen shadon bor shaga jingsen shar paiba Syucu ki pai ba nong Iran gila ong ba kini kedi ke jeki ke bakadu jong ginong Iran compare kat no percent kinong Iran kin sayap ha kedi ke jele namar ngis ngothu bala dangi priang ye kedi ke jingsen shar ke bamta ngis ngothu ru ba ngin sayap shisin ke sngi hangni kumta ban yap ha ka jingsha thombor jegi nong senshar donbor la sai kab ha shibon bangen yap kum ki ruyale menta compare wat la ka sarkar Iran kala khang ki internet ye ka boarding electric bat kan penyap deki pau hajar ha ka shisngiru ye ki nong Iran hanrai to tip ye ka neba ki nong Iran kin om la satia ban ye compromise ye ki nong senshar donbor jong ka negeri lada kimpat la ban penkala ye ka kom senshar na ka senshar donbor sha ka senshar paipa tang ki bala mat ye ka jingthar jong usya na ki kjat ki bas ngothu ye ka jing jongka ngimtip ayu ka perthai kan sin ye ki nong Iran haba ki khi kumni hanrei la ka riran kamla ban penkala ye ka rukom senshar baro ki jingdon jing am ju ko riran kin salwet lut baro kabha bangen yap da ka jingthan nagab da ka jingsuk jong ka weipat ka pateng ban ye ka bangen bam kum ki khun sim menta hanrei ka pateng kan haban mat ye ka ju ka apot kum bangi menta ngilamat ka jingklang jong ka ding hapo jong ri ha Iran kalapan pha ye ki khmat jong ki ri jong ka perthai ba kam de ye ki tang ban chu hun tang ban pekai tang de ki khmat hanrei ka dawaru ye ki baken habban e halor jong ka mat kinong ye ki hapo jong ka ri Iran kila ong ba kinong sen shadon bor jong ka ri Iran ki nyau ye ki pa ba palat ban ye ki mrat ru ki bay pisada ki pau milian ye ki kin hun senking ater hapo bat shabar jonggri ki kwa ye ki paiba tang ban pendon kam ye ki haga kam yo nong simat jong ki to ki bru ki badon haga bor bat onda ka jing bitar ke chu paiba kala dap hau rendang menta kisah sedang sa kumno ban siat yap si sendon ye ki paiba ki nong senshar ayu ki ba kum kini ki ba nut ban bamdo ye ki paiba nong song snong hapo laga jonggri kini kinong senshar don bor om tang ba kim khen kor ki patba haga por ba ki don haga boru hanrei la de ki patba ki khi ye ka hok ka chki kinong senshar don bor ki sedang ban set yap da ki tiariale ye ki rupai ba hapo la ka jongri ka perthai ka dei ban ne ye ki noyalam jongri ran lada ka hok long bru man bru kadang don haga ni ka perthai penpau ki ne khi jongri ha Iran ka jinglong jingman juga riran kelanang snudur susu kumbaga long menta tongendang ye ap iki weipat ki khubor hagi ki por ki banwan khublesi buntat hadu bikendu hagi weipat ke video